une u candidate jong kane ka by election MP kaba mynta. Te uta u dei u Doctor DRL Nonglait. Ha kaba u la ong ba lada nga ïoh lad ba ngan mihkhmat ïa ka jylla, ka jingmyntoi kan long ïa ka jingmyntoi kaba khraw ïa kane ka Williamson Sangma State University, Tura. Te nga kwah ban buh ïa phi ka jingkylli hangne mynta. Khublei ïa phi ki paralok ki jong nga sa shisien pat ha kane ka video jong nga. Te nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ki paralok ki jong nga kiba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por bad kiba ju ai mynsiem ruh ïa nga ha kaba ngi ïakren bad ngi ïathir ngi ïatai ïa ka jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi haba ngi ïa pyni markylliang mo. Hynrei bad phi sngewtynnat ruh ïa kita ki jingkren ki jong nga. Te khublei shibun, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sa shisien pat ha kane ka video jong nga. Te kaei kaba nga kwah ban ïakren bad phi hangne khyndiat ka dei shaphang kawei ka jingkren ka jong uwei u candidate jong ka party NPP, ha ka, une u candidate jong kane ka by election MP kaba mynta. Te uta u dei u Doctor DRL Nonglait. Ha kaba u la ong ba lada nga ïoh lad ba ngan mihkhmat ïa ka jylla, ka jingmyntoi kan long ïa ka jingmyntoi kaba khraw ïa kane ka Williamson Sangma State University, Tura. Te nga kwah ban buh ïa phi ka jingkylli hangne mynta. Hato napoh jong ka Tura hato ym don mo uta u nongmihkhmat uban ïakren ïa kata ka jingeh jong kata ka university? Hato ym don seh mo u nongmihkhmat napoh Tura uban ïakit ïa kiei kiei ki jingeh jong ki, jong ka Ri Lum Garo? Une pat balei u mih shakhmat ban ïakren ïa kata ka jingeh ka jong kane ka university hapoh Tura? Balei um kren ïa ka jingeh kaba don hapoh NEHU? Balei um kren ïa ka jingeh kaba don hapoh ki khappud ki jong ngi? Balei um kren ïa ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla ki jong ngi hapoh jong ka jylla ka jong ngi? Balei um kren ïa ka jingbamsap hapoh jong ka jylla ka jong ngi? Une u mih shakhmat bad u ïaleh ïa kane ka election tang ban pynsngewbha ïa u Conrad, namar ba u la ai ïa kane ka ticket MP. Te na kata ka daw u sngew ban tang ba ka jingkren ka jong u ban pynsngewbha ïa u Conrad, na kata ka daw mih lut kiei kiei, hynrei ym don ei ei napoh dohnud ka jong u ba un ong ba ngan ïeng, lada nga jop ngan ïeng bad ngan ïaleh ïa ka la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam eh ïa u pud u sam u jong ngi u bym don pud don sam haduh mynta. Ngan ïaleh ban ïoh ban pynbeit kloi ïa une u pud u sam. Hynrei em, kum kita um kwah ban kren. U kren pynban ïa kata ka university kaba don hapoh Ri Lum Garo. Kaei kane ka jingmut? Phin ïohi ïa ka jingïalap election ka jong u, ha kaba u ïalap election un phai beit shiphang shiphang shadien. Balei tang ban un peit ïa ki hato ki support ne em ïa kata ka jingkren ka jong nga, ki rkhie ne em, ki sngewbha ne em ïa kane ka jingkren ka jong nga. Hynrei um don ei ei napoh mynsiem ka jong u ba u da don shisha kata ka jingmut kaba skhem ba ngan ïeng ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew la jong. Hynrei um don ei ei ïa kita. U ïakren pynban shapoh Tura. Ka long kumba lada ngi, nga ngan ong ïa kito kiba kyrshan ïa kane ka party NPP. Lada ngi jied, ma nga mynta nga dei napoh ka Mawthadraishan constituency. Te nga ïajan bad kane ka Mairang constituency, bad nga ïajan bad kane ka Nongstoiñ constituency. Te ngi don hapdeng. Te une u nongmihkhmat u jong ngi, une u MLA u jong ngi, u khlem kren ei ei te ka jingeh jingshon jong kine kiba don hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Hynrei u leit kren jingeh pynban ïa ka jingeh jong kine ki jong ka Mairang constituency. U leit kren pynban ïa ka jingeh jong ka Nongstoiñ constituency. Hato ngi ngi sngewtynnat? Te kumjuh ngi mynta ngi don, ka Tura ka don te la u jong u nongmihkhmat. Hooid, ngim bishni mo ïa kine ki paralok Garo ki jong ngi. Ngim bishni. Hynrei ma ki ki don ki jong ki nongmihkhmat. Te ma u pat u kren ïa kita ki jingeh jong kiwei pat, hynrei ka jingeh ka jong la jong rynjang um ïohi. Kaei kane ka jingmut? Hynrei Nga kwah pat hangne ba ngan ai khublei ïa i Madiah Laloo iba la mih noh na ka party VPP. Ha kaba i la leit ban ïeng ban ïalap election, ban ïeng ha ki rynsan ïalap election jong ka party NPP. Hynrei ma i ong kumno? Ka jingmih jong ka party VPP shakhmat ka dei kane, tang kane ka seng kaba lah ban kyrsiew thiah ïa ka sorkar. Te nga sngew ba ka dei ka jingmyntoi kaba khraw. Kine kiba sngap ïa ka jingkren ka jong i Madiah Laloo ruh ki da ai ka jingthap kti kaba jam na ka bynta jong i. Namar ba i kren shisha ïa kaei kaei kaba don hapoh ka dohnud ka jong i. I da pynpaw shisha ba ka jingkren jong i Madiah Laloo ka dei kaba dei. Namar naduh ba mih hi ka seng VPP, ka mut ka la kyrsiew thiah shisha ïa ka sorkar. Ïa kiei kiei kiba kam ju leh ruh mynta ka la leh. U Conrad Sangma um ju tip re ïa kata ka Ïewduh, mynta u la tip. Conrad Sangma um ju poi re ïa kane ka Ïew Nongstoiñ, mynta u la poi. Hooid u poi mo, hynrei u poi tang hapoh ka rynsan ïalap election kein. Hynrei ban leit khublei ïa kti ïa kine ki nongdie jingdie kine kiei, em, ym don re kum kata. Hynrei u poi mynta. Namar balei? Ka party VPP ka la kyrsiew thiah ïa ki. Na kata ka daw ki la ïohi bad ki la ïohsngew bad ki la tip ban leit sha kita ki ïew, sha Ïewduh ruh u la poi, sha Ïew Nongstoiñ ruh u la poi. Nga ïohi kylleng kylleng u la poi ïew mynta. Kumba ong kine ki nongïalap election ba u Conrad mynta u la nang ban leit bam jadoh sha ki ïew mo. Te mynta namar ba balei kane ka mih kine kiei kiei baroh khoit ka dei ka jingkyrsiew thiah jong ka party VPP. Te kaei kaba nga kwah ban kren bad kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi hangne, ba sngewbha lada ngi jied ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi, ngin jied seh da ka jingsngewthuh bad ngin sngap kein ïa ka jingkren ka jong ki. Kaei kaba ki kren, kaei kaba ki khlei na kane ka shyntur, kane ka rmiang shyntur ka jong ki. Namar ka jingkhlei ka jong ki na kane ka rmiang shyntur ka jong ki ka dei kaba la don lypa hangne hapoh dohnud. Hynrei lada ym don ei un kren thurmur, un kren lymwir, un kren nang ang, un kren katba mih ka shyntur ka jong u. Namar ym don ei ei nangne napoh dohnud. Hynrei peit ïa kine ki nongïalam jong ka party VPP kiba kren shisha da ka jingkitkhlieh, ki khlem bakla khyndiat ruh, wat tang shi kyntien ruh ki khlem bakla. Kaei ka jingkhlei jong ki ha ka por election haduh mynta ki dang ïaineh ha kata ka nongrim bad ki dang ïaleh ruh ïa kata ka jingkular kaba ma ki ki la kular. Bad lada kim lah ruh ki wan ban ïathuh sha u paidbah. Te tang kumta hi paralok nga kwah ban ong ïa phi ba ngin jied ïa u nongmihkhmat u jong ngi lyngba ka jingkitkhlieh ka jong ngi, ba ngin sngap ïa ka jingkren ka jong ki, kaei kaba ki khlei. Bad hooid teng teng ki lah ban pynthame, hynrei ngi lah ban peit pat ïa ki soh ki jong ki kiba la dep soh teng mynshuwa. Kumno ki pynsoh ïa uta u dieng soh uba ma ki ki la thung. Te tang kumta hi paralok, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video.